Think about that. Ka Meghalaya State Commission ha ka jingkyrshan lang jong ka National Commission for Women, New Delhi, ka la pynlong ïa ka seminar halor ka phang socio-economic status of single mothers ha State Convention Centre hynne ka sngi. Ha ka jingkren jong i chairperson jong ka Women Commission, i Kong Phidalia Toi, i la ïathuh ba katkum ka kaiphod ki don 13.5 na ki spah ka jingdon jong ki longkmie ba hap ban kyrshan hi marwei ïa la ki khun ha ka jylla Meghalaya. Ka dkhot ka National Commission for Women, i Kong Delina Khongdup, i la kren halor ka jingktah jong ka jingpynheh pynsan tang da ka riew kynthei. Katkum ka jingshem jong i, kine ki khynnah ki kham kloi ban ïoh ïa ka jingpang depression bad ki kloi ban ngop ha ka jingdih drok bad kiwei kiwei ki kam sniew. Of 2011, a proportion. It is imperative that a consultation and dialogue with different stakeholders, including single mothers, is initiated in order to understand the causes and the overall problems that they have to face. Ha ka sien ba nyngkong eh la plie ïa ka Inclusive Music School.